Unowa ulayalap shispa arposnem. But uyalap nagasngi shagasngi nado gasngi kabauliyo sngo. Yagataka kubor na ublay ba ublay un sa penjat yagani ka pertai da ka ba un sa penjat na ya barok kita ki bamngat ba unowa ushim kia yagataka khtin ka jong blay ba unowa uyalap yagataka kubor shaka pertai yakataka por ba uyalap nagasngi shagasngi na ubnai shobnai nagasnem shagasnem hadu shispa arposnem ba ka jingalap ka jong ka long mitang away bawang bagi dia ben kalah ka bamut bagi dia ben pai show blay kini ben nget how try kana bagi yo ya ka jing penem utau ka ta yingling ka bahe wo magani ka yingling kan penem ya pi kini ka yingling kan a happy ka ta ka jakari kini ka yingling kan long kan ka ta ka ying ya ka ba pinyo kan ya ka ta ka jingem Henry Bun ki ba ngap ya ta ka kubor ki snow kum ba ka dai tang ka kamkai sudah ki snow ba ka dai tang ka jingalap jong ubi ki snow kum ba kadai tang ka jingalap jong priu ba klem kam klem jam ki sngo ba udai wala temen le si ki sngo kum ba ula kren biet na marba ula se biang show ka kerta tading ta don ki ba snap ki shu snap le si ki pet ya ba di na ta ki ong setenat kata ka jingalap ka jong fi tamba ka klem kta ai ka donot ka klem pen ka lah ya ki klem shim kia ka ta ka kubor don na pring jong ki don ki bam snap ru ki ya nanti na ta ki ong tu temen la biet kren ni ka ai kata niki CEO ki krikeben yu but kidon la ka jong ka reaction hagapor ka ba unowa uyalap kadon la ka jong ka reaction hagapor ka ba unowa uyalap Henry kata ka klempen long yu unowa bon sange no ya kata ka jingalap ba uyalap ba uyayalap namaru layo snow ya kata ka kubor na ublay ba kata ka kubor ka long ba ublay on sa penjat no ya kata ka pertai daga usngo snai ushim kia ya kata ka kubor ba usngo snai kita ki waipat ki para beriu ki para mensim usngo snai yo bagi jatno usngo snai yo bagi ki sakmano Henry mdan weiru ubala shim serious ubala shim kia ya kata ka kubor ka jong unowa habulay alap mdan ngap she's par posnam Henry kata ka baja kalaja ba anda habaka kalaja kalau long tulit ya kita kinong sengap anda kalapoy ka harendang kimut banyak kendit benriu Henry kam dan jingmut syu ban kendit namar bakalawan kata ka jing bitar ka jong ublay anda ba kita ki kila betai ki mi poliu kila betai ki na beneng kala play ka beneng la the no da kata ka jing the kata ka jing slay ka bajur kam dan syu ka jingmut bakin pai dan jingmut syu bakin kala dan jingmut syu kan baki kenya babi hakata kapor namar hakapor ka badai biang ki klem rai hakapor ki badai biang ki klem kala ki klem shim kia hakapor ka babiang nga sngongo yu blay ka sngi ka bamenta hakapor ka jong nowa ublay ula ai ka kubor ha nowa hagani ka por ka bamenta ublay ai ka kubor yangi bagata ka long un sawan pat bat kan don ka jimpen jot ka bajur ka ba kraw yang ni ka perthai ya ka ni ka perthai ka ba menshwa upen jot da ka Henry ulari ka ta ka perthai hadu menta ya ka ba unyo penjot no senan da ka ding kwa ba no yifi ka ding ka jong blai ka la jan hap ka jing bitar ka jong ula jan the no na beneng badeng ta kwa ba no yifi ka ni ka sngi ka ba menta kumuno waro ngiyalap ba ngiyalap compare pi snap na film snap compare pi nget na film nget compare pi smotenat na pi ben compare Henry ublay ulabo yangi kum ka ministry ho ya baro kita ki belap ya ka gospel ulabo ha ka donut ka jangi ban yalap ya ka ta ka juk ka khobor ba pin wan no sha ka jingkala ka bamut ba pin wan no sha Jesus Christ ba pin wan ban ri no ha ka ta ka yingling uno wa la khat sha ka yingling kim tre ban rung ha ka ni ka sngi ngi khat ya fi ba pin rung no ha Jesus Christ ba dei tang ma ukan ubala ban pen em ya ka jing em ka jong fi dei tang ma ukan uban la pen lat ya fi na ka ta ka jing bitar ka jong ublai ya ka ba un the no ta ka ding blai na beneng kapor kala jan kapor kala jan kut ngam tip sakat no sngi ngam tip sakat no benai ngam tip sakat no snam Henry ngasngo bagata kapor kala jan ngam tip yo ka dei no mentaru sa shipang ngam tip Henry ngakwa badong yefi kapor kala jan shim kiai ni ka kubor kala ka bamot pediang yo Jesus ko munong penem
mar dei tang hau pinyo ya ga jingim dei tang hau pinyo ya ga jingeda kasam khandai puai kong utau bo shong ha ga jakari jong ubah kli tam unyo yai ne hapo ga jingka jong badan bor barot lada pipi shong ha ga jakari ga jong try norma long ga jakari firi hau Jesus Christ lada firi hau pinyo lada pi shong ha ga jakari bo kli tam pinyo yai ne ha ga jingka jong badan bor barot kamut pin yai ne kamut pin pinyo ya kata ga jing pelat pinyo akan ya kata ga jing ada lada pimri hau try nga kwa banong ifi latik na bi shispa nak shispa pin jot mdei tang hab fin ngam jelop henrei pin ingkong namar kata ka baap ka de kapung gading ublay unthe no ya kita ken ki bam ngai ha kapung gading ka than ka jinjar than kapung gading ka jin shau ublay la thao yo saitan be ki angel ka jangu kiru ki da kordit ban poi chata kat no tam yo breu kat no tam yo phi lada pin poi chata tada ublay sin ai palat u khat ifi ka ne ka sngi u khat ifi u invite ifi u ali rung no ngalong manga kata ka jakari ka jong fi rung no pediang no yanga pediang no ngadang pediang ifi hadu menta compare pilong ubakum no compare pidei ka bakum no pilaju bam judi ka jingim ka jong fi filaim ka jingim ka balengkar ka jingim ka bajot ka jingim ka lapen le ran compare one no ngakhat ya fi wang utrai one no pediang no utrai ka jingkhang ka dang ple ka beneng ka dang ple ka jing penem ka dang ple ka jingkhang juga jing isnai ka jingkhang juga jing ai ka dang ple ya fi bala pi pirom ka por ka dang biang ya fi wat num penap syu Piongan up sa sisngi na arsngi na shibna erbenai am dala biang kapor kan ma bo ublay unam up ya kapor ka jong fi ublay udan la ka jong kapor ka jong ublay udan la ka jong kapor ka jong bat habo kaladai kapor unam up ya no lada u karpat ubriu ka no lada u yam ka no ro kata kadi kapor ka bo ublay o ngalai por ka tu ya fi klam sngap balengan chu sngap ya fi menta dala poi ka jimitar ka jong ublay dala poi bo blain penuai no ini ka pertai ka than nam ta jong fi tadeng ta phai shu jisu phai shu ka tin ka jong blai ka ong dan pat ka wei ka kerteng ka bala ben penim hendrai ka dei tang ka kerteng ka jong jisu ka babel ka ong ba ka kerteng u jisu ki kho se barok kin dam krop barok ki tlikin plabo jisu de utrai tang mo de utrai but de mo balong ka ta ka kut ka baskem u balong ka jakari ka jong fi wong along mga ka ta ka jingkhang la pi rung leng ba jong u pinyo ri ya la de ken ha ka ta ka ying shong pinyo ri ken hau Jesus Christ u balong ka ta ka jakari ka jong fi pediang no utrai ka ba ka por ka dang biang yo ba andala poi ka ta ka por ka long tulit ifi slam than la dir por than kamen toy sho ya menta kat ba ka por ka dang biang ka tin ka jong blai ka ong kum ne to wan hajan yu blai ti un wan hajan ya pi to that no yala ki ti ko pi ki bapop ba to pen khot no pi yala ka donot ko pi ki basin rap men sim to fin da snow la not kop but to fin snow si but pin yam but to ai ban pen kala no ya ta ka jing rke jong fi sha ka jing yam but ya ka ta ka jing kemen jong fi sha ka jing snow si u blai ong to wan hajan u blai u khat vi ong wan hajan jong a ti un wan hajan jong pi ken that no ki ti ki pop wanom kta shu wanom le shu wanom trai shu ya kita ki ai ki bajaklia ki balong pop ki ki badai jong ni ka perthai ki kita ki bapen so si yo blai ngakwa banong ya fi that no ikti ki jong pi pen khot no pi yela ka donut ko pi ki basin rop man sim what am I ba fin don kita ka jing sin rop man sim ne ka ta ka man sim ka ba arta tien ne ka man sim ka ba arsap ne ka man sim ka ba dan arjing mot utrai ong penduk no ikata ka man sim ka jong fi ko pi ki basin rop man sim to fin sngo la not kop to fin sngo si ka de ka por ba fin sngo la not no menta ka de ka por ba fin sngo si no ba fin pai jo trai ba fin yam but ban kala no ya ta ka jingir ke ka jong fi ka jing yam wanom yer ke hi ha than ba ka ni ka pertai wanom em sngo ba than ba ka ni ka pertai na mar ka ta ka jing hi ha jong fi kan sa kala long ha ka jing thang ha ka ta ka sngi ka jing wan ka jong trai ba ba fi yam no menta ba fi sngo si no menta ba ka ba fin penrit no menta ba fin plan no gi pop ki jong fi menta wan no show try kat ba ka por ka dang biang na maria ka ta ka jing yam jong pi menta on pen kala sha ka jing rakhe ya ka ta ka jing susi jong pi menta on pen kala ken sha jing kamen andre la da pi pinang kamen ba ka ne ka prthai on pen sngosi no ken ya fi kan pen thang ya ka jing im ka jong fi u blain ka khui fi ka ne ka khubor ka baleng kot ka ne ka sngi
Kaya baja ka pertaingi menta balanang pendep ya ka ketin ka jong try. Lanang pendep na ka sngi sya ka sngi. Tadeng tau try unom le kan san. U try unom le kan dit. Henry ulabu ya ka jing maham. Bat ngi ya ka baja ka pertaingi ni ka sngi. Lanang jan ka jingwan ka jong try. Bat unte no ka jing bitar ka jong ha kita ki bam ngai. Bat un penjat no ka pertaingi ka ding ong ka ketin ka jong blai. Tadeng ta kapor kadang biang yam no pai no kala ka bamut no yo ba pin babi shabam jikot ni dia duai ni ka sngi ka bamenta ngas ngau dan pedeng jo fifi kwa ban pedang no jisu pi kwa ban yam no menta pi kwa ban sngo si no menta namar kita ki pop ki jong fi ba pin pai show try ya ka ba pin pedang no jisu ba pin rung no sha u ba pin ri no ha u namar ulong ma u ka ta ka jakari ki jong fi ka kut ka bas kem ka jong fi ba pin light na ka ta ka jing bitar ka ban sawan ngin dia duai ni ka sngi menta fila ban but bat nga ye ka ni ka jing duai ha ni ka por menta ong try jisu nga don kam ya me try nga yo sngo ka ni ka kubor nga tip bakalong ka basisha try ngam kwa ban babi anda ladir por try nga kwa ban kalano menta try nga pahino na ka pop try nga ino ya ka pop but try nga larai ban but ya me try jisu try jisu pediang yang akum bang ngalong unong pop try jisu nga pediang yang mehaga ni kasgi ba men long utry jonga unong penem jonga men long me usim jonga sinshar me nga nadu menta kasgi try nga nom ya shu hakamon ga jonga nga kala ka bamut shisha haga kerteng u jisu amen but aba pipila rai ban kala ka bamut wadam pai dien shu na do menta yai up ya ka sngi ka jong try unowa ulay alap bat kalajya ngingire alap bat kan sajya deng ta utrain kerku ya fi ta fila kala kalabha ya fi ndre la da fidang pen yo bakan shitom ya fi utrain kerku ya fi ngin sekendo hagawi ka porpat kubleshibon amen